nongïalam ke Confederation of Bhoi people Shitaïew ujeleo aharja arpoi ke pynpaw ke jingpyrshah ke bajur halor ke jingshah wengkam syndet jo ki khatsan ngut ki Samla Khasi kiba trei kum ki security hapoh ke Icar research complex north east region halor ke ni ke jingshah wengkam u director ke Icar ula aidau ba ke jing wengkam jubor ke ni ki Samla ke dei namar bamdan Pyrshah ban siu tulop kadba ha ke jaka jo ki khatsan ngut pat da thumkam penban deki Shitaïew ki bala shong thait na kakam nongïalam ke Corp jingpyrshah jong ba bandari renta thiang president bar kira khor kira lej banya kendu eu director banya kran halor kani ke jing wengkam ye ki nong trei ki bla trei mynta la palat ar ne lai snem ten rekat ba manusia por bagin pat yo breu haban liwaru ikini na Ïeng ban trei ne menta ndakla yo de tek ex serviceman kimut ban sukundang no menen ayo dar menta sngi Weng ke na galang jing Pyrshah ni haban kersan kini ki security kini na lokal jungin ne kini ni kini kisnong pemerjan ki betrei hang ne tingi dan ka hok bandawa bangide benyo ya ke jakpo nang ne tementa hadin ke jingwan june director umut ban su weng la weng kat ki ba umon de bomla ban priang mentang ya kren yu director bompoi se je kren wang na to na trei ngin se gutulap ngin adum taksi long yo attendance kata ka bangina ban priang namar la shay kumbulong ni guero weng we hadin we ya be makani ka kam de nagalang ga jungi perem juri ya ka asyar kamtam yu kontraktor mo boyo ya kam security ba bare tu ba bare ro do breu ba punthut mo IPF from juthap katulop from jusi go byang yo daw su kini ki officer na ICR banong ba kontraktor butreng ni umbyang de na kadaw jingle jong ba bare bi kene ka elong ke ba babare lole ban tenduk jai ki khna lokal jungi ni perem jure ke jing long bombyang terkam jogte ke company jong ba bare ban engage ni security ne terei nakalang jong security ban nang ki Samla jong snong ban nakalang jungim kaseng ni kersham tinga ya gini ki security ba dalele ngimsha ban weng nang ne in Pyrshah ba kidai ban yo ban trei ya kam ha ga jakala jong Hagani ke jia kendu na kaliang keseng berkini ki khatsan ngut ki Samla security kila rai bar Pyrshah halor kani ka rai barkin Pyrshah ru ye ki jing thungkam ki Shitaïew bla shong thai barkin Pyrshah ru halor kani ka rai manla ka sngi hadu Shitaïew linter Hakhmat ka khirdop jong ka Icar na kaliang jong ki security tangi don ka jing ta phe baro skatangi la sha stom te kensan ki be kumbo be yoksel marswan nu director ya ki gat room ru open pra hadin bawa pynpaw lak sama pynpaw mon repair show di retire menin juan men tak kesini kila ya repair pan